Good morning Nongpoh te. Mynta ka dei ka sngi kaba wei. Kaba ar ne kaba lai ne. Ym lah kynmaw shuh tang ba kumta hi. Te nga la hap ki naduh 6 baje kumto, hadien kata pat ïa dang wad sha hangne shapoh kantin jong kane ka hospital. Te namar ba ym don jaka sha dur te nga rah da ka sha saw mo. Une u samosa ar tylli te. Ngi dih sha ngi. Aduh. Au. Biang lah. Kam skhem ruh pyndait kato ka khlieh ang. Ada mana? Haduh mynne ngi wan ban shet ja, ngi ban shet jhur ha kane ka ïing basa, ïing wai u kynum mo. Te ma nga nangta ba kine ki para u kynum napoh. Name to. KRK. Te ki mut ban bam ja noh mynta te nangta pat nga bad u thaw te ngi dang ïa sah hi. Te ïa pynbeit shibit mo. Te mano ba sah. Te mynta ngi dang bam ja. Awa, te. Kata por sngew shuh samthiah te. Era biang tu bom. Tes khmat. Tes khmat. Sung tak ka khlieh ma, malu mala kham. Sngew pyngngad khyndiat. Shu sung, shu sung da toilet. Nga shong pynjah thait hangne ja ban ïoh peit kata ka view kaba sha surok em, kham pyngngad khyndiat phi nga hangtei. Te ba rak kti. Okay. Te kumba janmiet eh kumto te ki briew ki shait wan ha kine ki jaka ban shong pynjah thait, ban shong pyngngad. Te nga ruh nga shong pynjah thait hangne ha surok mo. Namar ka surok ka don hangne hi. Phi ïa tu surok, eh? Namar mynta la don kumba 10 baje, te nga ngan leit rung na shapoh. Pat. Namar ki bun bha ki nongpang phi kiba wan kata por ar shiteng ruh. Mynta ruh ki dang wan. Te mynne la ar ngut lai ngut por ba nga ïeng kai hangne, ki don kiba wan ki nongpang mo, kiba wan rah na ka ambulance. Nga dang alone marwei hi, nga dang shu dep ban transfer ïa ki video na ka mobile mo, te ngan transfer. Te mynta ngan edit kato kane part. Te nga la dep edit kato kane part pat te nga sa thiah noh kiba tam, kiba ngam pat dep ban edit, ngan sa edit kumto lashai, step shuwa ban dap ïa ka 8 baje mo. Te ngan edit noh mynta ba dum ba dam, ngan thiah artat noh mynta ba dum ba dam. Te. Te. Namar ba nga sngew shuh samthiah ban pynlait ïa kata ka jingshuh samthiah, nga theh kane ka umkhluit mo. Ngan dih da kane ban kham lait na ka jingshuh samthiah. Te. Nga tharai ngan pynkhot ïa kane ka vlog video ha kane ka por. Te nga shu dei mynta kane ka dei kata pat ngan sa hap ban thiah noh ban sa kyrsiew ïa kawei u para jong u kynum te. Thiah sa ma nga da u la khie sa ma u. Te ngan pynkhot ïa kane ka vlog video kaba mynta ka sngi, kaba skhem ba sa tnat ïa kane ka video kaba mynta ka sngi. Ban ym sngewpher ha ki video ba ki video mo. Ha kine ki sngi phi ïohi nga kylla dur sngewsih shaei ka dur shaei tang ba ka nongpher. Te wat la kata ma kane ruh ngan kyrpad ïa phi lada phi sngewtynnat, sngewbha sa like, sa share, sa subscribe ïa kane ka channel Job Bhoi. Te ngin sa ïakynduh ha kiwei pat ki video kiba dang wan. Thanks for watching. Bye.